Pabli shibun bat yero itrai ki para bangai ngapdiang sesin pat pi shikani ka channel haga kertang ka batiang tam uji sukres nong penim. Tiga jingkran ka banga ai menta kalong om tang ye ki para bangai nraya baro gitu ki bapet jikani ka channel. Bagani ka jingkran ka ba ngan ai menta kalong ba pin om la ngan ai kumni ba pin om la ban im kata ka jingim ka ba kemen ka ba job kum hakani ka partai menta klem ublai snap ha pi ngi em hakini gisngi kiba gisngi kiba ba akan mau ha bangidang ret mensuang idang kham ya kena ka partai kam pat long than kumni kam pat jersey than kumni kam pat than kumni pi upol wang kumno city upol ladap tho lupa ladap maham lupa ba hakiski ki ba khaddu ki bri ginlong ki ba iet tang yala die ki ba satla ya ki kmi ki pa bat ki bam dan gajing iet ki ba pi kala long sisa kata gajingong apostol Paul kala long sisa mentabat pi baro ki bala dap try haki sau post nam tam ei pila ban sngotu akapor ba pidang lani ki bala dan si san post nam hakin rupau ni kin nyau pau mo pila ban sngotu baka pertai ka bangi em menshwa bangi dang ya kena kala per palat bak lebak nakaba dan menta menshwa ki khun ki kti gidang syap ting ki pa dai uding sempat gidang syap ting rei menta nga i gani ga juk kalong rebellious kalong ka bayele persya bat ki pa ki thakli na menta ki khun ru kimla ki mat jing lang bagi khun ki kti ki mat jing lang ba lai pojat wargani ka por kaya stat bat om tangka tanga sabu igani ka jingkran ngong ba pin om la ban im ka jingim ka bakman bat ka ba job klem ka jingya dai ka ba jan babat ublai tapi bun gibriu ki shania ha ka jingla la jong ki shania ha ka jing start la jong ki shania ha ka pisa ka tengka bagidan ki shania hagi para beriu kisahnya hagi ai nrei kum hagani kapor pilak ban sngotu badan ki barang mat ya kataru ke jinge kalau ngabala palat ba ka jinge ban ben yiwe kalau ngabala palat bat ngin amla ban im klam ublai mdai tangah ni ngam keren tang ba ngi sulet jinge sang kala biang ngiladan hagi ying mani ngila semat ban let jinge sang nrei ngakren ni bangin amla ban im kata ka jingim klem dadan kata ka jingya dai bu blai hakamen sim pi yu ha bu blai utawingi ya ka mat ka body ka bikiong ka ni ka pau shabar ka sul ha ka tin parang kiong ka sul ki khat ka men sim ha ka ni ka men sim ka dan ka jingmat jing perkhat ka dan ka jing sngo jungi bat ka dan ka kata bagi khat ka will ni ka maladi bat sakawai pat ublai la taw ya ka spirit di hakani bun kina kibriu bun kini kibriu haka slap pertai kipen dan kam bat tang ya ka sul bat ya ka body mot kipen dan kam tang ya kata ka jingmat perkhat ka jing sngo ka maladi bat kani ka mat hari ka men sim jengki ka telat ka men sim jengki kam dan bori ai bat hakani ka juk mentang inumla lada pidan saka spa ka pau ki ai ru pat ki jingja kin nang ni shakhmat kinang khamsniu mdai tangki thma mdai tangki jingele markanti rai kiwan saki khlam saki ai ki ba shirkai bat ladang isu em tang ha ka bor beriu tang bangi shania nginumla anong ifi takadau ka dan kam ba ngin em dakata ka spirit baka spirit jongi kan khlan piga namar bleu la thaw kan ka spirit tekan ka spirit kala yap no ha ka por bau adam ule pop kam dan shu ka jingya dai bu blai mla shu nakata kadau ngi em ke kibun ki beri ki em klem ublai klem ga jingerap jong ublai nila ban let jingeseng dan ru ubam let jingeseng henrai kata kam mentoi ai lada kam pat em ga mensim nakata kadau bun ki beri ki khuslai habawan ki jinge ka ban ga jing khuslai yo sga jingpang pan ki kimla ban yele namar kila persyang daka spa kapau ban yele andrei mla ban pen khia ya taka jingmat jing perkhat mla ban yo ya taka jing suk haka ba kenjam sim let's say dan ki bapus
hang ni ya ka ketien jong ublay ki pus sepang Jisu man ka sngi nrai kimdan pat kata ka jingya dai ublay bat ka kemdan ka jingsuk hagi jakatrai kemdan ka jingsuk ka ba ayu kim kemdan kata ka jingiet sisai ublay ki pus nrai klamdan ye kata ka jingya dai ublay ki kam ki ba sabar kim pau kilong le butu kilong le salak kilong kimdan yau tau blay kimdan ga jingya dai katu kamut bakadan ga jing dai banga penram dengan tu jing saka jingya dai bat ublay pat kalong ba ublay ha bagidan ga jingya dai bat ukpa leng bau Jisu Kristus ka im ga ni kamen sim badawan ga jingsuk pi lada ngi kamai ibarit na ibariar kadan ka jingsuk nrai lada mdan Jisu Kristus pat kislang pet sikiwei kispa sipau jeng kiwei sedang pet sedang sngop kenying kamen sim kadang ka jing thut kamen sim kadang ka jing dat kamen sim kamdan ka jing suk manong pi te henry habadan ublay pat lada kamdan ka spa ka pau kadang kata kamen sim kawan ka jing suk da men sim takadau kawan ka jing tengan ublay upendap ublay upenbiang bat kilong ka jing shai kiwe gi bampat tip yo ublay ru henry haba kimdan yo Jisu kila ban post kong pi haki WhatsApp haki henry haba kimdan yo Jisu kamen sim ka kenyang kamen sim kamen ka jingsuk kamen sim ka dan ka jingle syutia ka jingle shalak ka jingle arsap ka ba ngisu it tang na sintur ningam penram yanu inu ngai situ ya ka ba shanre la dengi dan ya Jisu hapadang ki jinge le bang ya kendu ublay wai kata ka jingsuk tukum nungin sngo tu ba kamen sim jengi kala im ka hangin sngo tu baka mensim mereka spirit jongi kala im kadan ka jingya dai blai kalong ba ngi sublai usdang ban pensngutu ban kala ka bamut ni kipop tang bangi sulet jingya seng ngi suan jingya seng rei ublai usdang pensngutu bangi dan kam ban kala ka bamut na kipop man ga singi dan kam ban kala ka bamut ban pet ban let show blai ban sngutu mensim jong blai pen kendu ka baar kalong ba habala im gani ka mensim kani kamen sim ka tangan ya ka ka bakenja men sim pi haba ka metru ka im kadan ka jing tan ha bakenja do mla klambam jae mla klam di sha mla klam da psai ka te kum juru ka jing per ha padang ubri ba shulet jing sang ba shupo segi Facebook shupo segi WhatsApp bat ka jing per pat bat ubri pat ubali yo mat shayu Jisus Kristus kalong baka men sim jong u kala im bat ha baka men sim ka im utrang ban iet ya ka ketin jong ublai thang ban utrang ban iet umla ra klam puli ya ka ketin jong bleng akan mau hapor ngasdang ban mat sisai utrai ya ka kadai hau arjar arpau bat utrai la sedang kadai hapor ka lockdown katu ka lockdown period mau katu COVID-19 bat ngasdang ban smutu bau blei upen keta bangan kela ka bamut gajing kela ka bamut kam dai syu ba plan re sedang ban pelat namar ngimla ban laj luit nak pop sedang ban pelat nak tu ka tit jing tang sedang ban pelat nak tu ka jingmlin ban pet i film jakliap sedang ban pelat i tu ki jing khuslai ki jing bu syun ki jing bam yama sedang ban pelat sedang terai suki blai bat ngas tu kawan ka bor jong men sim khut bat nang tu men sim jong blai ura yang syaka ketin jong blai bakala sedang bandan kan ka jing than nak ba kenja men sim syu tang ban let jing sang rei ha tu por lai myo ban let jing sang rei kala dan haying sisa ban duai ban amyo ban puli ka ketin jong blai syu ban yalap yanu inu rei ban tai yaladi ban bangayo sngau sisa kata ka jing tangan ka ba kenja men sim namaru Petrus wang tu pini no iki baro ki jing arsap ki baro ki jing sniu baro tu terang ya kata ka dut ka ba kenja men sim lara pilamat bau trai ulapan im pi lani lada pilamat bau trai long babahai pi te dai ngamat kandan bet ka jingkwa ban i no ekipop ka baar kadan ka jing terang bandi ini ka dut ka ba kenja men sim ka dai ka ketien jong blai ka sedang bandan ka jingya dai ngong sedang ka ketien jong blai ngabong bangin janai no kumni re ka sedang dan ka jing terai hangi padai hang tangi sedang ban syania no kidang hak ki hap no kitu ki jing khuslai blai suki penhap kitu ki pop kadan ka jing terang ru tang ban puli rei ban kongu ya ka ketien jong blai ngakan mau haba ublai sedang ban penim haba ngapuli ya ka ketien jong blai ba badan kam ban kelak mot blai ula ai ka bor ban ngamla dal di ngimla dal di no dal di ki rei blai ula sedang ban penim dau tau mensim jong ubala sedang ban stu ban i no ini pop ban kongu ban kelak ka mot sya baban terang ya ka ketien ban pen kongu ya ketien jong blai ngakan mau haba ngapuli ya
kam ki apostol arlai pupra hong tutupin kala ka bemut bat an pen baptis sepi wei puai haga kerteng jong Jesus Christ ban yok pediang yu men sim khut penyok ma bi pop ban yok pediang yu men sim khut bat ngala sedang ban yet sya hadin bangala kala ka bemut ngadai sya ban let sya kata ka jing pen baptis kumbau Jesus Christ kuran ni gospel Markus kal nong ka ba khat riu kat ka ba khat san kong tu let yalap ya gospel bat Sekiban riu baro. Teu tahu banget bat yok pen baptis pen im ngalas sedang ban keliu belai sedang ban yet sya nak ketinjong belai hatu hadin bangala kela ka bemut ban ngan chulet pengam gum tu kalam dan jingbot nrei hatu hadin bangala kela ka bemut ngadai ni ban le bau men sim jong belai lanang pen syai bat ngala pen kongu ya kata bat nang tu belai pen hikai ruang ba ladang ilamat syai utrai kindan kidak bengi ban duai ki bapang ni ban be ki ksut Teu belai lanang rak sya kita ban pen kongu hoi ngam janain rei suki pusuki ban pla ya ka gospel layok ban pla hakan ka YouTube ru layok ban pla hakin tigi sengkin layok ban pla hakin ki jaka ki bau try wai ngam ya ngam hang ni ngam ya thu khana ban rak jak LD ngam dan ye ngam long ye rei ngai thu ya ka ka ba ka tin jong belai ong ka ong tinga skok thu ba kat bangadang mat you try ki jing e lekin wan rei utrai i no Pi ka jing per ha perang ubriu badan yu blai bat ubriu bamdan yu blai tang ki briu ki jong ka perthai kim mat jing tan kim so thu ki em bat ka perthai ki enjoy ba ka perthai dan tang ki bam enjoy ru ki bam le pop en re ki em bat kum tu ka jing hare haba jah sendat kawan ka jing kim dan ga bor ban yale ki tu ki jing namar pat usut tan mau pi uyale bhai gini ki bala kha arsin ya le bhai kini ki bri ki balamat ya utrai harai onumla dan leiru abang idan kata ka jing dai ngakan mau bleu sedang pan kie men step banduai kie sitang senya banduai kidan ki bun ki jingile haduk menta kidan ki jingile nrai ngalap kawai bahabang adan kata ka jing dai habang idan kata ka jing dai jung blai omla rau sultan ban le ai usule ban muslia ka yeng muslia kam ki jam muslia gai harai habang idan kata ka jing dai bu blai ya dai kadang sisa kata divine protection kadang kata jing ada ba umla bon le umla ban pen prai ka yeng umla ban le ule sakum du kumnuru namar balai kadang kata jing ada no blai bar kadang ka jing sok ka bakan jaman sim ru ngabang bagam dan ki jing e kadang ka jing sok ka bakan jaman sim bat ka jing so slur ba blai sale ai nrai ka ka ba japat ki briu ki bamdan yu blai pin pet tang ki kemen ki palai ki ai nrai haba wan kan san kan ka jing e kawan kan san kawan len shop na namar pai usutan udai bahwa piadai lok bau setan wat mut bonum penjat ipi ula ban ai pi ka setan ula ban ai ka spa ka pau ban penbiang ba pin long ayun rei ha ka por ka ba biang ba ula yok lat ban penjat un ai bet talau un penjat bat dai hang ta ha bangim dan ha ba ka men sim jengi kampat em ngim dan ka jingya dai bu blai dai hang ta mdan ka protection mdan ka jingya da no namar balai ngi khamsania ju blai iklam yet yo blai Di wat ong bang asuk, wat ong bang adan kaspa ketinjong belai kong kordet kita giba syania haka jingbun pat. Kordet kita giba syania haki kali pom. Kordet kita giba syania haka spa namar ka spa kadan kitap niang kan her. Ngalayok ban penduai daki lengbakan ika iba briu daki hajar mut ki briu bat ngalalap babun ba ki briu. Kaspa ka syukulam bat itu. Sendat kimpoi perkhat ngau. Dan pat kibriu kidai kiba iet yo blai nrai wat laka jagam taru blai yang ban yale eki kim du jingkerman bam tak sedang ban klepat ki sedang ban jan show blai kan ka jingja ka ba sngosi iki kanang penlong iki ban jan show blai nrai dan pat ki bam yet yo blai kan ka jingja ka kata senan iki jingmot jing perkhat iki ka kata ka jingpang bahadu tentang ki du no le jong jing mt ngang ni ngam penram ino kadang-kadang ngidan kam ban yet ngidan kam amtang kata ba pi kabama kalong mentala da lada show blai ngimdan hakaliang jong ublai ulek persya te lada kidan hakaliang jong sultan ru kwa ban penjat ba yaki pi nabaro arliang warong banga tengam dan jing ngamya jing em kamlong tau bun kibriu sendat ki baru spa ki celebrity ki baru spa ki billionaire baru spa ki kemen ki empahu nrei habaja ka jing penjat ka ba kendet kimla banyak kerda kimla banyak dana mar blai ki klambu ya kata ka jing syania hau blai ki bu aka spa ka pau ten rei haba pidan u blai lado setan wele persya ipiru unumla rei lada pimdan yu blai lada pile persya wele persya su blai bat kawan ka jing ele persya sunu setan
Dehang ta pai sekadiang rumlong ya ska ayuru. Wat bun ki beri ki jat tang bagi jat ka pertain rai ka ba kham sngau sep tiang ka dai ba ka jing bishar ka ba khat du kan sadan. Kadan ka dujok ding ka Bible ka itu ba kadan ka dujok ding ngimla ban lat ya kata. Pingidan kam ban kela ka bamut no tung ini pai no shublai. Ngamong bangim trai ki kam ki jam ngidai ban trai rai hapadang kita ki jing bun kam jengiru ngidai ban i aingu yo blai. Hatung i kien em step ban aingu yo blai. Sitang singi hagi jakat trai ngi aingu nam blai ngi plan em ya ka kerteng jong blai. Ya ka kerteng jong Jesus Christ ban ya tu iki ai ki kamba bulale. Tapi orang yang kata ngar ngadai ubri babun kam ha nadu mandi hadu singi satjan ngalet sigi jakat trai. Hari ngi aingu yo trai. Bau try habang ayat je ju ino. Ha kat tu kat Nepal ngalayo ban ngamyo syu ban penmi gini ki YouTube nomor labun kampalat. Labun ki jingele, labun ki jinge andrai utrai ulang bahasa. Matang ngalayo ban keren biang ipi ngalayo ban ai men sim. Te ngaong gitu ki badang dan jinge mentaru. Pi wat let du jing kerman ngaong ipi ki teng pi kumba pi ya kan du mau siang ubam pra andrai tutep bau mau siang ubah kam klanshu de Jesus Christ. Wat la pidang ya jing menta. Haba pisane outrai dan ki bor jing dem ki bamla ngala da bi ngalai teng ngala mat sia kita bam lakut lat kadong. Da ka bor berium la syu. Dan syu ban yarap. Dan syu dang nun rei ka jing yarap kawan outrai. Ka jing yarap upa igi angel. Upa igi beriu ban yarap ndai baki ayu upa mauhi. Utau ki lat. Ndai bangi syane agi beriu ringi syane ka jing syane kalong jing ya blai. Tentu ingin pai no, tentu ngakar pat pi. Bangin sulong tang kinong let jengeh sang ni ngam penram. Basulat Sunday, di Bible study, sulong choir, rai, pilak ban roy choir, pilak ban praise and worship, rai kam dan te kata intimacy boleh. Bat pim siap tiang ya kapop, pim lak ban lat lut ya kapop. Kadang kalat, bat pim lat lut ya kapop. Kadang ngar ngalah syakte, rai wei ba syakte, rai kadang kalat. Lada pi kuak wan ngin penduai fi. Singi satjan, ngipli, anda ngalawan nak ke jakat rai, singi satjan, ngipli. Hang ni hajau lan senidin ban penduai fi. Ban ai counseling fi nak ketinjong belai ban penduai ban be iki men sim bamman. Wala pidan ki jing pidan ki pop kinu ki basyak te mrau. Pidan ka jing bam suk pidan kanu wan. Ngin ai fi ka ketinjong belai bun ki bala yok lat lut. Ngin ai fi ngin duai ngin yok ban buk ti fi. Bau try unyok ban sedang ban kerkui fi bawat apa dang ki jing ke bapiat tasam. Hendakan dan ka jing suk ka bakan jam simbat kam tam susu la da piap no nang ka pertairu. Pidan kata ka jing penyesuk bu blai pidan kata ka jing kerman ba pinsal ya kendu bau Jesus Christ. Harai la da hang ni ha pertairu bisa jenjar. Harai hadujok ka bakham syirkai susu. Pi ka jing jenjar kan ka pertai ka penpau. Bakadan ka dujok selendat. Bat ka jing suk ha padang kan ka jenjar ka penpau bakadan ka beneng. Kadang ublay ubah sisa. Wat mot ki bat kenja man sim pimla ban in rai tu tep pilak ban sengutu nak ni ka kenja dok ru. Lada ka jing jersey kan ka pertai ka jing ya penyap ka jing ya palat put sisa ka jing ya penstam ban ka jing ya patch ki ri ki ba Nigeria pi galong ki penyap ki dekat no tam kadan ka dujak ka khamsir kai susu. Namar kiai bapa ni pertagi penpau bakadan ti rai lada pilamat u Jesus Christ apa dengan jing kadan ka jing sok ka tu tep kam krau susu habanang kata ka jing sok kam krau susu habangin salet no nang ni kata ka jing sok ka jing keman lada ngila mat lupa nang ni nak kendau tin rai lada pimat jenjar nang ni nak kendau sya dujak ru syirkai pelat lada pimdan u Jesus Christ ta pediang no u nakam ta ka buram jong try ya ro try